Kidon hangiru wini ki samarang ba wadon hangila pathai kubor ba firman bagai nyeran keju kathong keju kejingmu bagata kalong bagi dikun manonra ya kejingkala hadani kari kabi nekeju hadian kejing sapriang ketu ke video jong kejing keren ai kublai uba arden yau ba kermen lang yuria ha kawai na ki meeting jong kaseng VPP niu i bana kaliang ki paj ba don ki bakan tho ba don ru ki bayaro ba lese ngila ban sethu ba ki bakan tho ki dei tang ki brio ki ba klem bishar bha ya kirukom traikam bat sakri paj ba balong shai bat khuan jong uba kermen lang yuria leng ba kilat pathai khubor ushlang mel Henry ladang bishar benia kambuan hi ke bayaro bat ai ke jing kershan ya uba kermen bat hadian ke jingwat jingtep na kaliang jongi ngisham bau ba kermen lang yuria umpat rung sha kaseng VPP yamanta Henry udang dei hi unong sakri paj ba leng ba kilat pathai khubor bat lada na kaliang kaseng VPP ka khot ya uba kermen lang yuria sha kane ka parti ngitharai bonnom kantai bat yamanta ka shong saha ka parti VPP namar katkum ka jingtep ka bangiyo uba kermen lang yuria udai ubrio ubana du girta badang kham khana badan ya kamensiam banlong gum uwai na kinong tremon sobha ha ka imlang salang ha ka ba ula long teng kum udukhot seng bhalang ha kipor bakham manchwa bat kum unong sakri paj ba leng ba kilat pathai khubor menta namar baro ngatharai piatep ba ya ka YouTube channel Shalong Mail ukrwa ka atiar ka badai ka jong uba kermen lang yuria bat hadian ka to ka video jong ka jing ai khublai uba arden ya uba kermen lang yuria ngiu i ha kiransan social media babuan hi na kaliang ki paj ba ki kwa bat ki ai ka jing kershan ya uba kermen nada unrung no asha kaseng VPP namar ka jing shania yaw new samlarang ba kawai kadai na kajing ai kajing sakri basai bat bakhut sha kipaj ba leng ba kilat pathai khubor ushalong mel bat kawai ru udai usam larang ba ubakloi bandan bentalang ha kino kijing yakhi kipara khasi ban ai mensiam bat ajing yarap kat ba ula bat na kilat pathai khubor lada ngipen ushalong mel kabadai ka news channel jong ba kermen lang yuria kadai kawai na ki channel khasi bakhamwat benya batchai kirkom a jingtep sha ki paj ba ti na kaliang jong phi ki paj ba bat ki para khasi hatu phikwa ne em kumba uba kermen lang yuria usakri paj ba leng ba kilat pathai khubor phikwa ne em bo long ru unong ya sai na kabanta ki jing e ki paj ba khasi kum UMLA hapo assembly lada unrung no sha kaseng VPP bat lada uba arden ubadai unong yalam kaseng VPP unkhot ya uba kermen bundon bentalang no sha kani ka parti